Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinio scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, da ka education loan, pila urban chukol ha number, khandai nyo, saw, san rio pranon, lani khandai pran rio laisan, an riway khandai pran. Lihat nak kalian ke jongi ispa ban pau menem step iyo ka city nak kalian jong sarkar ka government kala khot ya ka meeting antai long aware tatip ba ka government kala constitute ya ka committee kawan pej alor ka roster system tapi di ba ka jutri kami ka roster poka jela ka jongi dikira pha eksti nang receive menahi step ka por ba khatway je khatway sting iyo gini ka city ya ka ba ikila khot di ba aden mar ngatai play ila bu ila kentup kungway na ki member jom to ka committee roster committee ban discuss taksi ikila ya bu bakan long ha kapor saw baje kata ka ba naswa ban update abang iyo ka city na kalian jongka government henrei namar hak to sgi ikila kentup ya ka kerteng kajong iba arden hapo kato komiti nagaliang jong party klasong laya perkhan bat min stok dia gi ka jing sang la pen kre e kani ka city ban ngila pa so government da ka ba iba arden ila kentai war padidan benta bat kani ka komiti naman nagaliang jong voice of the people party ka stand ka jong ina do ka sin ka baningkong oh yong ngimtre ban ya kren habe bat ka rooster system namar balai makani ka rooster system ka pamentahi nak pencong nong rem hakata ka reservation policy ka ba menswa ka ba no silang mo den makata daw nakaliang ka jungi iong imtre banyadan menta batkan ka committee ya jing sang la di ban pha men si thodien lai la miet la let ban ai te sejain ru office ka khang ngim sim la yo ban ai te lang si yo ban ai menta ya kan sti nakaliang ka party jadi takata bangaspa ban brief mat jong pergi press kemudian ni for bak tujuh bak baik kerja apa ni bak ka development khiat di nakaliang ka jungi nganong yu mo nakaliang ka jungi kum ka party ban nakaliang ka jungi kampan samut ki MLA itip bak ni ka isu ka bak ta ba ya ki kon sama ka jungi la kalong ki bawat kam wat jam lani ha ki jing fuli ki bak phe ta ki badai na makta daw nilalik supaya baru halor kan ni ka isu kawai nak election manifesto ka jungi sibon kiman dilabu apo election manifesto ka jungi dai kawai ni kita kadai gani bangila ong tu por laya supaya ba yong balada supaya ba open cook ni ka por ngin review ya ka nika reservation policy dan rai kumbaki nak kalian ka jungi beliau aingi sahut ki MLA andai wala kataru yong nginum snap ngila keren ngila pasang berak po assembly kumbaki nim sim layo lan oh nang ta pade ngila persang ban pha ka city ban ong bato convene ka special session ban ya discuss kerpang ban ya perkhat ban ya mirjmut ban ya tai halor ka reservation policy rewat kataru nakaliang jong government kalong kuman kam le rei dena maktarau ni sapoi hadu kanika stage government ta kumbang mapi ya kita ki wei pat ki MLA like wei ngut no kasong mo ba no pai ba orang kam menteri jikli kan yaki menteri liu mangi ni pendep no kai ka jing ka bau pai ba uman dei ngiu ni snow bat kadai kata ru bangira dei ka dok kampat nak kalian jong pai ba ru ban keli ya kita ki wei pat ki MLA kham tam mong skwa ban hang ni kham tam kita ki political parties no ki political parties ki bawat ka manifesto jong ki ilabu ya kani kelek supaya ba halor kani mamakir ki ongin review ya ka reservation policy rei hadu mentapat ke basosi kalong ba na kaliang jongki 4 don manumnu ban wan smat manong to mo ngini trailang ban penurlong ya kani kamat i ka bangai i na kaliang ka jonga mo ai i kiwei
kelong ya teli iwe pat kijat penriu apa poi hi kamat ke isu sama jat penriu ki ya teli dai ka basosi pat nak kalian ka jungi pan kita ki wei pan baki keren lang pat kasur jong ki wei kata ka cikeli hi ngong ka song pat ba ngata ka be pat ba nomor 2 pat ba ba pensiong ki ban keren nam ta ka jike ka song pat ba ka song pat ba mau pat ba udah kaman keli ya kita tiba mi khamat ban keren na ka ta jong ki ha ka yang darbar thawai